Ka Dr. Mesil Amparinang do ka badai ka menteri jong ka koi ka khia menta ka si ka lapan pau ka jing men bat ka lalong ka badon bok hadu kata namar ka jing angno da ki phopos nami kata ka medical college pakandon ka jela jongi hinre menta kala urlang kumta menta ka sngi ka lapan pau shu baya ka Shillong Medical College kan saplino asian pada itu ru ya ka hakalis habara ka we kari India Barkan shimru tang san phungut ki khanna bat prakosan person na ka san phuset ka ya chaki nong shong jong jila Meghalaya barkhasan person ka banne chaka all India pool kumta ha ka jingpin khre ka bayade barka Shillong Medical College ka ban sapli no shan ka bala pentibru ba kalong ka ba biang no nadu ki kamera class ki jaka bu kot ki jaka sa bat ki we ki jingdon kam Men na kabanta ke government of Meghalaya nisngong bangilong ibadon bok hadu kata-kata bahadin kejing angnut kepada ki pau nem baya keren Jepang kata ke medical college kepada ibadon haka jela ke jongi menta kasngi ngila yo ya ka official notification na ka NMC na government of India bakala itu ya ke Shillong Medical College kum kawai na ki medical college ang list jongka ha barok kawai kari ka jongi ngin sedang ya kani ka college menta usnem ha kani ka session but ngin shim sanpo ngot ki kna prapo 100% na kani ka sanpo seat kanya directly sha kinong shong jong gejala jongi ban khatsan persen ka judai ka rukom bakan let syakata ka all India pool ngilalong ki balapan kre ngila thum ye Dr. Nicola kom i director limba kalenti ka ba bit ka ba biang ka dadon na ka interview ka batikna bat ila job i Dr. Nicola i bajutray kum i surgeon jong ka ENT hapo ka rims infal ngikmen bamenta ngidon ru i doktor na kajalala jong ibalawan pai sya ka state la jong man serve ye ki pat ba la jong ngilabyang kijing pen kre na kanta ki classrooms na kanta ka library nam ta ki labs ki prepare nila pen kre ya kajakasa ya ki professors ki way padai ki nong hikai ki associate professors ki ter kumta nang ta ki kendon jong ka NMC ru nila pendep dak apa pen I ya ka NMC bakum bakalong ki nong hikai ki la don kat le namba ban ni don kam menta kat mangyad kani ka medical college bangin nang pengklan ya kita ki departments ki prepare ki badai ki bakong san ha ka jing ai jing puli ban long doktor brio ti nisngo ba kadai ka sni ka bakamen namar ba hadin ka jing persyang ka shitong bah nila yo ya kani ka medical college hoon habas dang ya kanu ka batmai kindon ki challenges i director ru itip ha bakindon kita ki challenges mereka banga itenat kalong ba ki doktor jongi ki badon ha ka state jongi ki ba serve kum ki doktor ha ka DHS kilawan syakmat banong ngiru ngin wan hikai ngiru ngin yarap lang tikani kali kata ka jing itenat ka banga yo I ha kani ka jing yat nanti jongi nam ta ka Shillong Medical College but ngada songo shisha ki officers ya ki doktor ki prepare ki bala ploy ban one syakmat ban hikai ha kani ka medical college kani gade ke AKA ka ba ngiklem la man le kini ki snem ki bala dep kata ka career progression ka bamut ba ki doktor sisin ki lawan po ka state yung iban self ki sakot kum ki doktor kini ki MBBS ki long bitang ki GP kum ter ka ki doktor yung iban ki yung ki stem ban let ban wat pat saya ka PG saya ka senior residency saya ka MD kani ka taingi kermen bahadin bakalawan kan medical college kum kani ki daru le si kin sanday ki kendon ki bangin la man ki bat ban jam syukman bat nang bun ki doktor jong hi ki ban ka state jong hi ki ban la man serve khambha ban pen kot pen khia ya kata ka population jong hi ti ngi kemen shibon bakani kala urlong ban
Honorable Chief Minister jungi udon Delhi menta, but unya keren, but menteri rangma jong kari, Prime Minister jong kari bu unwan, bandon bentalang hakata ka inauguration, nang ba kanlong ka inauguration ka bansa jeng kan mau bat kanlong ka mau mer ka bador kamba, ha kani ka jing yale jong ka sarkar ban lam di ka kot ka kya ka babit ka babyang, hadin kini kisan snem ki banwan. Ngahi ngayoi ba kata ka jingduna doktor ha ki jaka ai sumar ki boper so dong jong ker jela ka jongi ngin sala pangin address